Ïaid Shait Shi ki kampentri yau Surok ubo peteng nadu Umden Sha Sonapur haka Jingshna kabalai po pra kilometer AA ya kabalamang tengka lengba daka PMJSY 3 batch 1 haka bau Surok ubayat nanong po sya Umden pat la pendap kumba kendai po persen AA ya ki Jingtri Shushu ka jengpoi ki lenti ki singkin ki babit babyang ka pensuk bun sya ya ki nonglait nongwan hakakit ka ba ya ki mar ki mata hakapang ka shitom jong ki pait ba nong shong shnong ki ba shong ki ba sa ki ba pendan kam ya ka ne ka surok hakaba ka jingtrei kadang ya shakmat ya ka jingti penhe ya surok ka jingti ya ki nala par ya ka jingpen skam ya ka khendau lembat ki wei de